Nyngkong eh nga sngew ban ai khublei ïa ki paidbah ki nongthep vote. Nga la ïohi ba ki paidbah ki don la ka jong ka bor ha ka imlang ka sahlang, khamtam ha ka saiñ hima mynta. Ki sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka vote. Ka dei kata, ka dei kaba ngi sngewtynnat, sngewkmen shi katdei. Mano mano ngin hap ban ïathuh ïa ki paidbah, uta u dei uba bha, uta u dei uba bha u candidate. Hynrei mynta ki jied hi da lade. Ym donkam nongïalam, ym donkam ïano ïano, hynrei ka dei ka mon kaba laitluid ban ai ïa ka vote kaba kordor. Te nga sngewnguh palat shi katdei ïa kane ka mandate ba ki paidbah ki la jied ïa ka VPP. Nga ai khublei ruh ïa u Doctor Syngkon, kajuh ïa u Bah Vincent Pala, kajuh ka jingkhublei ruh ïa i Bah Saleng iba la jop ha sting hapoh Garo. Te kata ka dei bad ha kajuh ka por katno ngi dap da ka jingsngewkmen ïa ki paidbah kiba la jied ïa ka Congress. Nga ai khublei kyrpang ïa ki ruh ba ki la jied ïa ka party Congress. Hooid, ngi la rem, tangba ka jingkhublei na ka bynta jong phi ba phi la ïatrei, ki nongïalam ka party bad baroh kiba la ïatrei shitom. Bad ngi ai ka jingkhublei ka kyrpang ruh ïa u candidate jong ka VPP ba la long u MP mynta, ba la trei shitom na ka bynta ka jingbha ka imlang sahlang jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te phi lah ban batai ngi kaei? Hooid, ka long kaba eh sha ban sngewthuh ïa kane kaei ka daw ba ka Congress ka hiar. Kawei nga tharai ka dei ka daw kaba ki issue kiba pher pher kiba ngim shym la lah ban sei ha kane ka election kaba mynta. Kiei ki mat bad ki thong kiba buh na ka liang ka party, ki mat ki long kiba tlot na ka bynta ban pynsngewthuh ïa u paidbah ïa ka jinglah jong u candidate u jong ngi. Bad na ka liang ka jong ngi ruh, kum ki MLA, kum ki MDC, bad ki nongkitkam jong ka party, kim don ki lad, nga tharai, kiba shai bha ban pynshai ïa u paidbah ba ngi don kita ki thong. Imat ka lah ban dei na kata ka daw. Hato kam dei ruh ha kajuh ka por ba dei u, ki nongbylla ki ïa ong juh shi juh, kim shym la jied da u briew thymmai uban mih pli ha jaka Bah Pala. Kata ruh ka dei kawei kaba ki paidbah ki sngew. Kat shaba leit shaba phai ki donkam ïa ka jingkylla. Ka lah ban dei ïano ïano ruh. Ta ka daw sngewtynnat ba ki paidbah ki sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka vote. Ki donkam ïa ka jingkylla bad ki leh shisha ïa kata. Bad kane ka mandate kaba ki leh mynta ki da kwah, da ithuh shisha ba ki paidbah ki donkam ïa ka jingkylla hapoh ka jylla ka jong ngi. Khamtam ha ka Ri Lum Khasi ka jong ngi. Ïa kane ka jingïatreilang ka Congress bad ka NPP ha Council ka ktah ne kam ktah? Nga ïohi kane ruh ka dei hi kawei ka daw. Ka lah ban dei kawei ka daw. Ba haba hangtei hapoh ka jylla ngi shong opposition, hangne ngi ïa synshar lang. Te ba imat ba ka dei na kata ruh kawei ka daw. Hynrei ngam kwah ban pynshai ïa kaei, ban ngin sa pynshai lang. Kaei ka daw kaba ngi don hangne ruh ka don la ka jong ka daw. Ha kaba ngi kwah khamtam eh ïa kane ka delimitation. Mo, kaba ngi la kren na ka por sha ka por, naduh ki por ba mynshuwa ngi la shait kren ba ka MLA bad MDC ki long la ka jong ki shnong. Te ngi kwah noh ba MLA bad MDC kan long noh kajuh. Te kata hi ka dei ka jingthrang, ka jingangnud ka jong ngi khamtam na West Khasi Hills. Kumba ong ma nga, nga don 200 tylli ki shnong kum u MDC. Kum u MLA pat nga don tang 130. Te u nongthep vote ha ka MDC u don 52 hajar. Katba ha ka MLA u don 46 hajar. Te nga sngew ba kam dei ka, ngi kwah ban wanrah ba kan long kajuh ïa baroh ki para MDC. Party hato ban mih noh pat na kane ka coalition jong ka? Ïa kane namar ka dang shu dep election kane, te ngam lah ban ong ei ei. Te ngin sa shong ban ïa pyrkhat ryngkat ïa kane ka kam. Ki candidate. Ngim lah ban ong, ngim lah ban ong ngi tieng ïa kane, ba ka election ka dei ka election. Ynda la wan ka election ka dei ka local election. Kam dei shuh ka dei, kane ka dei ka general election. Hynrei ynda la wan ka local election ngi hap jied uno u candidate. Te ki paidbah ngi, ka jingstad ka jong ki ka long mynta ka long ba ïa uno u candidate uba ki i mon, ki itynnad, ïa uta kin jied beit. Ym donkam ban da canvass ruh, tangba ki canvass hi da lade. Kata ka dei ka jingitynnad, ka jingkylla. Nga sngewkmen ba ki paidbah ki la sdang sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingthep vote.